Kublai pi baro ngi pediang so bhai pi shakatup kubor mataka jan mit shwaban pash ki kubor ki babnya nginya pet shwai ki mat bakong san yakun persha ke India ya ka Australia ha ka final jong ka ICC Men's Cricket World Cup ha Narendra Modi Stadium ha Ahmedabad Kenmau burom u Menteri Rang Ba'du Kari Narendra Modi ya ka Menteri Rang Ba'du Barim Kari ke Indira Gandhi bat Rani Lakshmi Bai ha ka lingko sngi kha ka jongki Pelat ke Sarkar Pedeng ya ka ling sun ka baar jong ka Indian Air Force ka bakit Laipu Arton ki TRI Jingerap na benta kinong Palestine On penmi kumbashi spatali ki seat ban puli MBBS ha Nigrims nado usnem ban 1 But what hadian ka jingpen pulom jong uslap ha kasngi ka baningkong pen bernia ka tamasa cherry blossom yaki paitba lingba ka put ka tem bat ka jing itanat ka Mariang ha RBDSA Sports Complex ha Ribhoy Meghalaya Ki khubor ki babnia ka jingele kai final jong ka ICC Men's Cricket World Cup ha pedeng ka India persha ka Australia kala ya shakmat ha Narendra Modi Stadium ha Ahmedabad ha ka bakut jong ka over ka basanpo ka India kala la ban kamai arspa saupo run bat ha baro ki wicket hashwa kane ka Australia kala job ya ka jingya kenting pisa bat jiet ban kawang ball shua ha ka de ka kinti ka India ka kermen ban yo ra ya ka nam ladu ka balai ka jong ka ha ka World Cup Katba ka Australia ka kermen ban yo ra ya ka nam la du ka bahan riu ka jongka kani ka long ka sien ka baar ha ka ba kini ki artali ki kinhun ki akun persha paramaki ha ka final jongka World Cup hadien ka final bala long house nem ar hajar lai ha ka jo ka por Menteri Rang Ba'du Kari Narendra Modi ula kitbok kit riang ya ka kinhun ya le kai cricket ka India na benta kani ka final Lapen long ya bon jat ki jingpen bernia ha Narendra Modi Stadium hashwa ban sedang ya ka final jong ka World Cup ar pulai ha pedeng ka India persha ka Australia lapen bernia ya ki patba da ka jingpen inam ya ki leng sun ya pom da ka kinhon Surya Kiran Aerobatic jong ka Indian Air Force unong thau bat nong penmi jingruai u Pritam Chakraborty u bathau ya ki jingruai na ka benta ka ni ka World Cup But unong ruai bapaw nam kari o Aditya Gandaviru kila ruai lang hagane ka final. U Menteri Rang Ba'du Kari Narendra Modi ulakan mau burom ya ka Menteri Rang Ba'du Barim Kari ka Indira Gandhi ha ka lingko sngi kha ka jongka menta ka sngi. Hagane ka sngi u President ka Seng Congress u Malik Arjun Kharge bat kinongelam ka Seng di bakintup ya ka Sonia Gandhi bat Rahul Gandhi kilakan mau burom ya ka Indira Gandhi ha Shakti Sithal ha Nongba Delhi. Ka Indira Gandhi kalalong ka kente ka baningkong tam banlong kum ka Menteri Rang Ba'du Kari India kalalong Menteri Rang Ba'du Kari house nem 6000 khandai spa riu pun riu hadien bakala khlat no Ulal Bahadur Shastri lakha ya ka Indira Gandhi ha ka khat khandai tarik unai wing 6000 khandai spa khat nyau ha ka ba kalalong kum ka Menteri Rang Ba'du nadu benai kalalangkot jong snem 6000 khandai spa riu pun riu hadu benai leber jong snem 6000 khandai spa nyau Nyau, bat nadu ubanai ke lalangkot jong snem 6000 khandai spa prapo hadu jong ka jingsha siat yap ka jongka ha ubanai risau jong snem 6000 khandai spa prapo kala bat ru kum ka Menteri jong katanat Information and Broadcast ka Sarkar Pedeng ha ka por jong ka Sarkar Ulal Bahadur Shastri U Menteri Rang Ba'du Kari Narendra Modi ulakan mau burom ya ka Rani Lakshmi Bai ka balong ka dak jong ka jing slur ya baro ki kentei kari ha ka lingku sngi kha ka jongka U Modi ula ong ba ka khana shapang ka jing slur ka jingele bat ka jinglen ladi ka Rani Lakshmi Bai ban yale persha ya ka senshar bilat kan yai peteng bat ai men siem ya man la ki pateng jong kari Ka liang sun C-17 jong ka Indian Air Force ne ka sngi kala mi ban let ban hiar hakakat liang sun El Arish ha Egypt ha ringkat ka jingket ka ba Laipu Arton ki TRI Jingerap na ka benta ki nong Palestine. Lingba ka social media u Menteri katanat ki kam korbari u Dr. S. J. Shankar ulaong ba ka liang sun ka baar jong ka Indian Air Force ka C-17 ka bakit ki TRI Jingerap
kalami ban let sya Egypt mentaka sngi. Ula ong baka India kayay beteng ban le ikam isne para briu sya kinong Palestine. Menha ubanay balala kaling sun C-17 jong ka Indian Air Force kalalet sya Al-Arish harengkat kitiar ay jingerap kabalay pupratan. Hakaway na kibenta kabangi laban ong bakaday ke kubor kabakamen na kabenta ka jilla hakaba on bu no shispa tali ki seat na kabenta ki samla ki bapule haka MBBS hanigrims nado usnem banwan na kaba long menta san pautali. Ya kanila pentip da kabor penyat ke nigrims kaba ong baha usnem banwan on bu no shispa tali ki seat na kabenta ki samla ki bapule ya ka BSc nursing but shispa tali na kabenta ka MBBS. Kajilla kan sementoy na kani kajing penbun syu-syu ikisit kamtam na marba kajing mang ikisit na kabenta kajilla Mizoram la penduna na marba kaladon la kajong kajaka puli. Na marba kajing penbit penbiang ikijing donkam da kasorkar pedeng kalanang yat state kumta kajaka puliru kelas dang ya kajing penrongkam ya kinong tray. Kani kajaka puli ke bapau hakaba dangshen la sakhi ya kajing mi no jong ki babuon ki doctor ban let sya All India Institute of Medical Sciences Guwahati bat ki wei pat ki jaka puli doctor la yo jingtip bala pen kre ban pendap biang ya ki post ki balat thali da ka ba penlong ya ki interview ba pher la ban kedau baknang bakin la ban beteng biang ya kajing puli MBBS ki samla puli na Meghalaya ya minta ki dangshania hakikota jong ka sarkar pedeng bat ka sarkar jilla la ne ha kanigrims. Dagajing tmu ban pen klan ya kajing yate lok hapreng ke Japan bat ke India u Hiroshi Suzuki unong ra tien sim kari Japan she India hinen kesngi ulalet ya kendo ya ulat ke jilla Meghalaya u Phagu Chauhan Haraj Bhavan Shillong. Hagare kajing ya kendo u Suzuki ulaya kren bat ulat syapang ki babun ki benta kumju hakabia day bat kajing nang pen klan syu-syu ya kajing day hapadeng kari Japan bat kari India. Kilaya kren ru banya troy lang hakibenta ki balong terpang bakin top ya kajing kentiw ya kajing sam jing tip markeliang ban kentiw ya kayo kakot bat banya kren ru ya kajing ki ba ki ya kendu. Wat hapreng kajing pen pulom jong uslap ya kasngi baningkong jong katamasa Autumn Cherry Blossom Festival keblara no sya kasngi sajjan la sakhi pat bakala pen shongshit ya kipat ba hakane katamasa keblalong ha RBDSA Sports Complex Hari Bhoy Meghalaya lengba kajing shimbenta jong kibabun ki kaitor nakari bat na syabar kari kumju. Hagani kasngi la sakhi ya kajing pet ka de ki hajar ki briu e jingruai ki belapen long ya kani kasngi play ban sa jingkan mau hagani ki arsngi ki jing rakhi. Hagani kasngi la pendap ya kamadan da jing sawa jong ka surtem bat jingruai na kinong ya shimbenta ki badai napo bat syabar ri kumju. Ka belapen shongshit bat pen shok biet ya ki pat ba nong snap. Kinong ya shimbenta hagani kasngi ki kintup ya ka kinhon hybrid theory, Neo, Meba Ophelia, Pink Panda, Snow White, Rahul Rajkowa, Banjop, Kenny Music, Gwyneth, Siko, Bat Chivinia na lor ki weipat, ki blapen pao ya kajing snow kemen, baki yo ba ya shimbenta hakum kane kajing rakhe ba kamper. Ka Demtring Sports Club kalalong kalado ha kalimpong 11th Chartester Kharkongor Memorial Trophy First Division Football Tournament balapen long taka West Jaintia District Sports Association. Ya kani gajingele kai final lapen long hanin kesngi ha kiang nangba stadium ha Jowai. Ha kani gajingele kai ka Demtring Sports Club
kelatam syakmat ya kejingi lekai haka minit ke baar lengba ka kul bala thep da uba Maidan Mukim. Kani kejingi lekai kampat shim ladu jingkermen haka baka Waya JR Sports Club kelala ban penyakhat ya kejingi lekai haka minit ke ba arpusan lengba ka gol jong uniwan o gatpo. Kani kejingi lekai kelayai beteng banyak hat hado ke extra time. Henry Deitat haka kelemat bakat do jong kejingi lekai ba uloni dajit ringklem ulayo ban penki ya kejar haka minit ke bashis pa saw ke balong ru sendan ka kul ban ra ya ke jingjob ke bela penlong ya kinong kirshan jong ka Waya JR Sports Club ban sa haka jing lingo bat ya kinong kirshan jong ka Demthring Sports Club ban shat kemen. Ki artli ki lempung yelekai football kata ka third women's football tournament bat ka inaugural inter mahari football tournament kilakut no da ki jingelekai ki ba itnat hamadan students ha ampati hakaway na ki jingelekai ka Crimcrow football club kalayo ra ya ka nam job haka lempung yelekai jong ki kinthe da ka ba penlim ya ka sisters united da saw la iway lengba ka tire breaker ka Brichina Sangma jong ka Sisters United ka Lasha Ajid kum kanong yelekai bakin sai kat ba ka Dodime Domanchi M Sangma jong ka Crimcrow Football Club kalayo ya ka nam bathep bun e kikul ya ka nam nong up kul batibit e layo da ka Nokame M Marak jong ka Crimcrow Football Club hakaway pat kalimpong yelekai haka Inter Mahari Football Tournament layo i ba ka Agitok Mahari Football Club kalayo ra ya ka nam lado hadian bakalala ban penrem no ya ka Ruga Mahari Football Club da Laila R lengba ka tire breaker u John Field A Sangma bat u Elnat R Marak ka Agitok Mahari Football Club kila sha ajit kum kinong yelekai bakin sai bat hep bun e kikul kumju u Tengsong R Marak ka Ruga Mahari Football Club ula sha ajit kumunong apkul batibit e. Mentapat nginya pet ya ka jinglong jingman ka sunleng ha shilong ka jingshit kalong khat khandai point real degree Celsius bat ka jing create kalong khat way point saw degree Celsius ka jing ngem ka haw kalong khandai puprana ka shi spa min step bat khandai pwe na ka shi spa jan mit ka sun meneng kan rang hakijaka ki babun Shwaban poy siya ka bakut jong ka tup kubor nginya pet biang sashi sin ya kimat bakong san Ya kun persha ke India ke Australia haka final jong ka ICC Men's Cricket World Cup ha Narendra Modi Stadium ha Ahmedabad. Ken mau burom Menteri rang badu kari Narendra Modi ya ka Menteri rang badu barim kari ke Indira Gandhi bat Rani Lakshmibai haka lingku sngi kha ke jongki. Pelat ke Sarkar Pedeng ya kaling sun ke baar jong ke Indian Air Force ke bakit light pu arton ki TRI jingerap na benta kinong Palestine. On penmi kumbashi spa tali ki seat ban pule MBBS ha Nigrims nado usnem banwan. But what hadian ke jing pen pulom jong slap akas ni ke baningkong pen bernya kata masa cherry blossom yang kipat ba lengba kaput katem bat ke jing itanat ka Mariam ha RBD SA Sports Complex Haribhoi Meghalaya. Te parlok da kitu kibor ngila poy sya ka bakot jong ka tup kubor jongi mata ka janmit hadu banginde syambiang bat pila syai kasngi kublay pi baro.